Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, hynne ka sngi ka 11 tarik u Jymmang, ka la thaw ïa ka komiti ba la khlieh da ka Deputy CEM, ka Kong Teilinia Thangkhiew, ban lum ïa ki rangbah shnong bad ki dorbar shnong na ka bynta ban pynbeit ïa ki katto katne ki jingduna ba la kdew da ka Ministry of Home Affairs ïa ka Village Administration Bill, shuwa ban rah ïatai ha ka ïing dorbar thaw aiñ, bad shuwa ban phah sha u Lat ka jylla na ka bynta ban ïoh ïa ka jingmynjur. U Bah Pynshngaiñ N Syiem, Chief Executive Member ka KHADC, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka Executive Committee ka la ai por lai bnai ïa kane ka komiti ba kan pyndep ïa kane ka jingbthah. Ka Executive Committee ka la shim ruh ïa ka rai ban pyrshah jur ïa ka work permit ba la tyrwa da ka sorkar pdeng ban ai sha ki mynderi na ka ri Bangladesh kiba wan trei wan ktah ha kane ka jylla. Ha kaba ïadei bad kane, ka Executive Committee ka la rai ban sa phah ïa ka jingthoh sha ka Ministry of External Affairs ka sorkar pdeng bad sha kiwei kiwei ki tnat kiba dei peit khnang ban khanglad ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar. Ka Executive Committee mynta sngi la dep constitute ïa ka committee on VAB, ha kaba i ban chair ïa kane ka committee in long i Kong Teilinia Thangkhiew, Deputy CEM. Member secretary in long i Bah Pohlong, Bah Pohlong ba dei u secretary jong ngi. Nangta ki dkhot jong kane ka committee ki long, na ka liang jong nga ruh ngan long dkhot kane ka committee. Bah H S Shylla na ka NPP, Bah Manstody Nongrem na poh ka HSPDP, Corona Khymdeit na poh ka UDP, i don Bah Lamphrang Blah na poh ka Congress, kumjuh ruh i Bah Neil Antonio War. I don ruh i Bah Erwin K Sutnga, kum uba dei u legal consultant, bad ruh i Doctor A K Nongkynrih, u don bynta kane ka draft ïa ka VAB ha ki snem ba dep. Bad ngi khmih lynti ba shen kine ka committee kan ïoh ban shong, khnang ba ngin ïoh ban convince ïa ki rangbah shnong ki syiem ban finalize ïa kane ka VAB, khnang ban ïoh ban place hapoh ka session bad ban phah sha u governor. To, another issue kaba ngi ïa kren, ka dei jingïadei bad kane ka intention jong ka central government ban wanrah ïa ka work permit. Na ka liang jong ngi ngi pyrshah, na ka liang ka Executive Committee ngi la rai ba ngin pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar India ban ai work permit ïa ki immigrants. Namar ngi sngewthuh ba da ki immigrants ki ïoh work permit kin shong hangne. Lada khlem work permit ruh ngi jan duh ka identity. Lada don sa work permit lei te ha, nga tharai tang katno ka la jah syndon ka identity jong ngi ki paid ri lum ki jong ngi. Kata long ngi pyrshah jur ïa kane. Bad na ka liang jong ngi ngin sa thoh ruh ha ki concerned department, concerned ministry, ba lada ka don kano kano initiative khnang ba ngi ïoh ban khanglad ïa kane ka intention jong ka central government. Haba kyrshan ïa ka sur ba pyrshah jong ka sorkar ïa ka Citizenship Amendment Bill 2016, ka KHADC hynne ka sngi ka la pynpaw ïa kane ka juh ka sur. Na ka liang u Bah P N Syiem, CEM ka KHADC, u la ïathuh ba ka council kan sa phah da ka jingthoh sha ka Joint Parliamentary Committee ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor kane ka bill ban pyntreikam ha kane ka jylla. Ka Executive Committee ka la rai ruh ha kane ka jingïalang ban pynim biang ïa ka Boundary Dispute Committee ba la thaw da ki EC barim jong ka KHADC khnang ban bud dien ïa ka jingïapynbeit pud hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Kawei kaba ngi la ïakren ruh ka jingïadei bad ka Citizenship Amendment Bill 2016 jong ka Central Government. Kaba ngi express ïa ka concern ka jong ngi ka long ba ha ka jingshisha ngi sngewkmen ka don ka Sixth Schedule kaban protect ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Hynrei ngi kyndit ban ïohi ïa ka intention jong government ba ka la wanrah ïa kane ka bill bad la thung ïa ka Parliament Standing Committee ban seek ïa ka views na ki state bapher bapher. Te hynrei ka jingshisha ki la dei ban seek ruh ïa ka view jong ngi ki District Council. Namar hangne te ka dei ka Sixth Schedule area, la dei ban long concern shuwa ïa ka Sixth Schedule. Wat la katta ruh ngi la take up ïa kane ka issue bad ngin sa thoh sha ka Standing Committee jong ka Parliament, jong ki Parliament, ba ngin ïoh ban pynpaw jingpyrshah ïa kane ba kane ka bill kan nang wanrah shuh shuh ïa ka jingma na bynta jong ngi ki rit paid. Kata kawei. Ba ar ruh ha jingshisha ha jaka jong kane ka bill la dei ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka Sixth Schedule ban ïada ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Te nga tharai na ka jingthoh ngin sa thoh sha ki ba ngin ai jingmut sha ki ba ha jaka jong kane pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka Sixth Schedule ban pynskhem ban ïada ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi.